Kyndit ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ïa ka jingmih khubor jong mynta ka sngi, ka sngi Balang ka 24 tarik jong bnai September jong mynta u snem 2025. Na ka liang jong ka KHADC mynta ka sngi ka 24 tarik ka la ïoh pdiang ïa ka shithi ïehnoh kam jong u Bah Shimborlang Rynjah, uba dei u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, uba long ruh ha kajuh ka por u MDC jong ka seng Voice of the People's Party, VPP. U Bah Shimborlang Rynjah mynta ka sngi u la leit ban ai ïa ki shithi ïehnoh kam ha u Bah Strong Pillar Kharjana, uba dei u chairman jong ka council. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Shimborlang Rynjah uba la jop ïa ka election MDC ha ka sien kaba nyngkong na Langkyrding Laitkroh constituency, da kaba pynliem ïa u pyrsa trai jong u Bah Prestone Tynsong, u la shah jied ha ka seng Voice of the People's Party, VPP, ban long kum Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Councils hapoh jong ka jingïalam jong ka seng Voice of the People's Party, VPP, ïa ka aïom treikam hapoh ka District Council. Hynrei mynta ka sngi ka khubor kaba pynkyndit ka long ba na ka liang jong ka council ka la ïoh pdiang ïa ka khubor ïehnoh kam jong u Bah Shimborlang Rynjah kum u Chief Executive Member jong ka KHADC. Namar ka jingbym koit bym khiah ha ka met ka phad. Ïa kane ka shithi ïehnoh kam jong u Bah Shimborlang Rynjah la pdiang da u chairman jong ka councils, u Bah Strong Pillar Kharjana, mynta ka sngi ha ka office treikam jong u hapoh council.